Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi, ha kaba ngi pynkhreh shitrhem na ka bynta ka Christmas. Ngi la poi ïa ka taïew kaba khatduh jong ka Christmas, bad ngi sngewthuh ha ka sngi Thohdieng ngin rakhe ïa ka peit miet ban rakhe ïa ka sngi kha jong me. Ko Jisu ba ïeit, haba ngi peit ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi ïohi ba bun ngi tam ki duna. Ngi sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi, ngi sngewthuh ïa ka jingduna jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ha kane ka por ba men isynei ïa ngi. Lait noh ïa ka jingisynei jong me ngim don lad shuh. Ngi ngop ha ka pop, ngi ngop ha ka jingsngewsih, ngi ngop ha ka jingtlot ba bun jait. Bad mynta ngi ang ha khmat jong me ba men dup ïarap ïa ngi ha ka jingtlot ki jong ngi. Trai, me la pdiang ïa ka jingtlot jong ka doh jong ngi, bad me la jied ïa ka doh ba tlot jong ngi ban im kum ma ngi, ban pynim ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka jingïeit. Ko Jisu, ha ka doh jong ngi, ha ka doh met jong ngi, ha ka met jong ngi ngi don jingpang jingshitom. Wan shong sah bad ngi. Wan shim dih ïa ka doh jong ngi ban pynkhuid ïa ngi, ban pynkyntang ïa ngi, ban pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ki don ki jingpang ha ka doh jong ki, ki don jingpang ha ka mynsiem jong ki, ki don jingpang ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Ki tlot ko Trai, thai ïa ki. Don bun ki khun jong ngi ki thiah ha ki hospital, ki la duh lad ban rakhe ïa ka sngi kha jong me da kaba pdiang ïa ka sakramen. Ngi aiti ruh ko Jisu ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, ki donkam shisha ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba mutlop, kiba pynneh dohnud, kiba kham lad ïa kiwei bad ïa lade ruh ban pdiang ïa ka sakramen. Ktah ïa ki ruh ba kin kylla kaba mut. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang kaba khuid, to ngin kyrpad ïa u Jisu, to ngin thied ïa ka bneng, to ngin pan, to ngin thied, to ngin wad ïa ka jingïeit ka jong u Trai na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki hynmen ki para. Katba phi shong duwai ha kane ka khyllipmat ha la ki ïing ki sem, duwai na ka bynta baroh ki dkhot jong ki ïing ki sem, baroh ki jingtlot. Duwai na ka bynta ki marjan marpa, ba baroh ma ngi ngin ïoh ïa ka jingisynei ka jong u Trai ha kane ka khyllipmat. Ngi aiti ïa ka jylla, ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei. Katba ïa ngi ïasnoh kti lang bad bun ngut kiba duwai ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkbor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sarbna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dimong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ha kane ka por mynta ngi wan sha me ryngkat bad ka dohnud ka mynsiem kaba sngewkhia khyndiat namar ki pop kaba ngi don mynta, namar ka jingeh ka jingpang kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me. Don bun ruh kiba kyrpad lem bad ka jingai message ban duwai na ka bynta jong ki. Don kiba ïap, don kiba sngewkut lad. Bun ngut ki briew ngi la kular ba ngin sa duwai ba ki sngewtngen haba ngi la kular. Jisu, ïa baroh kita ki jingkular ngi wanrah ha me mynta. Ai baroh kita ki khun kiba kyrpad na ka bynta ka jingisynei ka jingaiei ka jong me. Ki nang ïoh jingkyrkhu mynta. Ki nang ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Ko Trai, don bun kiba wan duwai dap da ki jingsngewsih, ki jingpang, ki jingshitom. Don bun kiba sngewkut lad. Ngi wanrah ïa ki baroh ha me mynta. Ngi kynmaw ïa ki mynta. Hooid, wat lada ngim jer ka kyrteng jong ki ha khmat jong me Jisu, me tip ïa ka kyrteng jong ki. Me tip ïa ka dur khmat jong ki. Ha kane ka khyllipmat ngi duwai ruh bad ngi wanrah ruh ha khmat jong me ïa baroh ki khun kiba wan duwai sha ngi, ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki khun kiba ngi leit duwai, ki don kiba pang cancer, don kiba pang tumor, don kiba jingshitom ha ka kali, ha ki khmat jong ki. Kim ïoh ban leit sumar namar kim dap pisa. Namar ka rem palat ïa ka jingshah sumar jong ki. Don bun ki khun kiba lynga mynsiem haba ki kmie ki kpa ki pang. Nalor ka jingduk kim don lad shuh ban ïalam ïa ki sha ki hospital kiba bha ban sumar. Kim don pisa ka tyngka shuh ban pynthied dawai ïa ki. Ko Trai, tang ma me marwei me lah ban ïarap ïa ki ha kane ka jingjynjar ka jong ki. Kyrkhu ruh ko Trai ïa kiba sarong, ki bym treh ban phai sha me. Kyrkhu ruh ïa baroh ka pyrthei mynta. Ai ka pyrthei kan dap da ka jingaiei kaba wan tuid na me. Katba ngi dang puson na ka Salm 56, 15 ter ter, ngi dang ïoh jingtyngen. Ka ong, te lada phi khang sha nga ha ka por ba jynjar, ngan pyllait ïa phi. Phi pat phin sa pyndon burom ïa nga. Ha ki ri sniew pat de, U Blei u ong, phi don hok aïu ban spell ïa ki hukum jong nga, ne ban kren shaphang ka jutang jong nga? Phi kiba isih ïa ka aiñ jong nga, phi kiba kyndat shadien ïa ki ktien jong nga, phi kiba ïohi ïa u nongtuh bad phi ïa bang bad u, phi kiba ïalok bad kiba klim, phi kiba aili ïa la ka shyndur ha ka jingsniew, kiba u tylli jong ki u thaw shukor, phi kiba ïashong ban kren sniew ïa la u hynmen para, bad jler ïa u khun ka kmie lajong. Ïa kine ki kam phi la leh, bad nga ngan shu sngap jar. Phi tharai ba nga long kum ma phi? Mynta te nga kynhit bad nga pynrem ïa phi. To pyrkhat bha ïa kane, phi kiba klet ïa U Blei. Ïoh nga patar ïa phi, bad yn ym don ba pyllait ïa phi. Ka jingkñia ainguh ka pyndon burom ïa nga, bad ngan pyni ïa ka jingpyni U Blei ïa kiba bha. Ko hynmen ko para, kane ka long ka ktien kaba kham kordor. Hynrei na ka bynta baroh kiba kohnguh ïa ka hukum, kane ka long ka ktien kaba pyntyngen. Na ka bynta baroh kiba pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei, kiba kheiñ sting ïa ka hukum jong U Blei, kiba jied ïa ka pop ban ïa ka hok, ki donkam ban khuslai khyndiat, ki donkam ban sngewsih khyndiat, ki donkam ban sangeh khyndiat ban puson ïa ka lynti kaba ki ïaid. Lehse phi kiba shim mynta, phi ruh phi dang ban don ha kano kano ka jinglong jong ka pop. Lehse phi la pynkheiñ ïa ka hukum. U Trai u kren eh mynta ka sngi na ka bynta baroh ki bym treh ban kohnguh ïa ka hukum. U Trai u ong, da kaba pynkheiñ ïa ka hukum, kumno phin duwai ha khmat jong nga? Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, Trai kut ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Ka jingisynei ka jong U Jisu dang wan hiar halor jong ngi. Hynrei lada ngim treh ban kylla kaba mut, lada ngim treh ban sngewsih ïa ki pop kaba ngi im, kumno kein kane ka jingisynei ka lah ban wan tuid halor jong ngi? Lehse ngi kah pyrda ha khmat ka jingisynei ka jong U Trai. U Trai u ong, tang ïa kiba im hok, tang kito kiba bha, U Trai un kyrkhu, un pynshlei. Bad ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei ïa kiba bha. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ka mynsiem. To ngin aiti ïa ka jinglong jong ngi. Ngi kiba sarong, ngi ki bym treh ban pynrit ïa lade khyndiat ruh ha khmat U Trai. Ngi ki bym sngewsih ïa ki pop kiba ngi im. Ngi ki bym treh ban kylla kaba mut na ka pop. To ngin rai mynta ban ïehnoh ïa ka pop, ban pyllait ïa lade na baroh ki pop klim. Lehse ngi klim ïa ka balang. Lehse ngi ngop ha ka pop klim ban pynsngewsih ïa U Trai. Ngi long ki daw ba bun ki khun jong ngi ki ngop ha ka pop. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat sngewsih ïa ki pop ka long kaba dei. Ban sngewsih ïa ki pop ha kane ka por, ha kane ka Advent, katba ngi la poi ïa ka taïew ka duh jong ka sngi burom Christmas. U Jisu la wan ban kit ïa ki pop jong ngi. U Jisu wan ban pynim ïa ngi. Ai ka bor jong ka jingpynim kan nang ban tuid halor jong ngi, halor ki ïing ki sem, halor ki hynmen ki para, halor ki kmie ki kpa, halor ki ba ïeit ba toiñ jong ngi, halor ki khun ki kti jong ngi, kiba ngop shi ngop ha ka pop, ki bym treh ban kylla kaba mut. Wat hadien ki tip ïa ka jingshai jong ka pop, ai ki nang ïoh ïa ka mynsiem mynta lyngba ka jingisynei ka jong U Trai Jisu ba ïeit. Ïarap ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat, ngi kwah ban ïoh ïa ka jingkhuid, ka jingkyntang jong kane ka aïu, ba ngin dup lang ban phai sha me ko Jisu, ba ngin dup lang ban pynkhreh ïa ka sngew ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba men dup ban shong sah bad ngi, ba men dup ban sah ryngkat bad ngi. Ko Jisu, ko Immanuel, ko Immanuel, U Blei u don ryngkat bad ngi. Wan sah ha ki ïing ki sem jong ngi, wan sah ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, wan sah ha ka dohnud jong ngi, wan sah ha ka mynsiem jong ngi, wan sah ha ka met ka phad kaba tlot, wan sah ha ki jinglong jong ngi, wan sah ko Jisu ha ki jingpang jingshitom jong ngi, wan pynkhuid ïa ngi na kine ki jingpang, na ka tumor, na ka cancer, na ka jingtai ïa ka kpoh, ïa ki longkmie kiba armet, ki longkmie kiba ap ki sngi ban khaw khun, ïa ki longkmie longkpa kiba thrang ïa ki khyllung, ïa baroh kiba don hapdeng ka bun jait ki jingeh, ïa ki khun jong ngi ki don ha ka patok. Lehse ko Jisu ki la shah set patok ïa ki, bad haba kim shym la leh ei ei. Ko Jisu, ngi aiti ïa kiba lui lui baroh kiba don ha ka patok. Pynjur ïa baroh kiba leh sniew, kiba la pynïap briew, kiba la tuh, kiba la pop, kiba la pynjynjar ïa kiwei. Ko Jisu, ai ba kin nang kylla kaba mut na ki pop jong ki. Ïa baroh ki briew kiba leh beiñ ïa kiwei, ïa baroh kiba leh beiñ ïa kiba lui lui, ïa kiba leh beiñ jong ïa ki kynthei. Ko Jisu, ai kin nang kylla kaba mut. Ïa baroh kiba shah leh beiñ ïa ki Khristan, ai ba kin nang kylla kaba mut. Ko Jisu, me pynkynmaw ïa ngi lyngba kane ka kynti ba ngin donkam ban kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, ba ngin dup lait na baroh jait ki pop ha ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ngi ha kane ka por Advent mynta. Ai jingaiei ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta. Ai ba ngin phai sha ka synduk pla pop, ban pla ïa ki pop, ban pynkhuid ïa lade na ki pop, ban dup ïa mad ïa me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ai bor ïa Jisu, haleluia, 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 haleluia. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop baroh. Ïa ngi baroh ko Jisu, ngi long ki nongpop ko Jisu, ngi long kiba duna dukap ko Jisu, ngi long kiba ïeit ba long kiba khuid ko Jisu. Namar ba ki khyllipmat ki leh pop pyrshah ïa ngi, map ïa ngi ko Jisu, isynei ïa ngi ko Jisu. Ko Tymmen ko Para, da kaba jaw ka ban map na Jisu ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por, ha ka jingisynei jong U Blei, ba phin nang ïoh jingmap na Jisu. Haleluia, Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kaba ngi la duwai ïa ka jingisynei jong U Blei, duwai ha U Jisu, Jisu, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ïa ki ïing ki sem baroh kawei, pynkhoi pynkhiah ïa ngi na ka jingpang jingshitom, da ka jingsngewrit mynsiem ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Shibit, janmiet. Hynñiew shiteng ngi don kaba mawei na Christmas. Kito ki bym lah ban leit sha imane, phi lah ban shim bynta ha kane ka online jingduwai kaba na Christmas.